Ania robat pendan buroman lakapor. Ania robat pendan buroman lakapor. Ania robat pendan buroman lakapor. Ka burom haukpa badakun badamensim bakuit. Ha kakirting upa badakun badamensim bakuit. Amen. Kokpa jongi uba habane kulong hakui karting jongi. Kalwang kahima jongi kalong kalong jongi ha kanyamba habane. Tuan yang kita kacimban jongi kalong nasni. Bato mabiangi yakring jongi. Kumbang yung bagasni. Pagwan lang yung shajin panshoy. Hele tuklay yung kinakabasni. Amen. Kublay ko Maria karat nakachung ay try the matpala nakalkuya. Thank you. Nakalkuya so chong pa Jesus. Nakuy ko mi jong blade to ay nakamanta chung iginongpok. Mentala Kublay ko Maria karat nakachung ay try the matpala nakalkuya. Thank you. Pala nakalkuya so chong pa Jesus. Ko Maria pakuy ko mi chung blade to ay nakamanta chung iginongpok. Mentala nakalkuya chung amen. Ngande Aole Unang Kabne Makakidu Lord Jesus Christ Kumbarwe Jumu Utrajuni Yabagad Siyambakun Yabagad Yeswati Urasha Lewin Adobadus Pratus Asma Nayahu Laya Deviyahu Ulagya Shakibaya Kakiski Jibalai Lagmaya Divya Ulagya Shakne Kusham Shakamo Prayum Pavadan Goparo Nanda Magadvashasha Yakivayin Kavaya Nami Awasya Bagoy Nakadala Madalikoy Akajiswa Kirinkoy Akajiswa Kirinkoy Akajimipa Kadong Pakakajimam Chukun Amen. Kokpa Bam Chukut Nadulwag Me Yatum Kasnam Chilong Kunpaile Chungme Jongi Jesus Christ Kami pinakabenta kay Pop Jongi Lajong kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Nois kayangi bidang kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Numar kajun shashitong makodis sajanu Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Kokpa bumjukut Ngatirwa pamilya kamet batkasnam Kamet siapa chong play Kunpa jongme Utray kenra chongi Jesus Christ Pan India nakandali pon chongi Pachong kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Namar kajing shasitam bakorde sasjong u Tois neyangi bariya kabitay baro kawe Kokpa bam chukut Ngatirwa pamilya kamet batkasnam
come and see about tomorrow way, kun bai trong me, would try to grab trong me of Jesus Christ, ban the bian another than the fall trong me, but trong ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Na marketing session tom bakodi sa chungu. Lois ne ani badia ka betray baro kame. Bukpa pumchikun. Nadirwa kami yakamen batkasna. Come and see about tomorrow day, kunai jomni. Utrai congratulate me, O Jesus Christ. Baphylla nagintagi po jomni. Badunga betray baro kame. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Bukpa bamjukut. Nadirwa kami yakamen batkasna. Come and see about tomorrow day, kunai jomni. Utrai congratulate me, O Jesus Christ. Baphylla nagintagi po jomni. Badunga betray baro kame. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Namarka jingsha shidom bakodi sa jom. Tois ne ani badia ki bapang ki bastom. Koblei bakut. Koblei badan bor koblei ba imchino. Tois ne ani badia ka betray baro kame. Koblei bakut koblei badan bor koblei ba imchino. Tois ne ani badia ka betray baro kame. Koblei bakut koblei badan bor koblei ba imchino. Tois ne ani badia ka betray baro kame. Kalitini jong kajung Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei kabaker soy nakashadam uppa bamchukut. Iyangi badia ka betray baro kame. Ko Jingisynei-blei kaburam bakraw tam. Yaro yakajung kajong mi.
Ka jubak nga shania hame. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka jing maya bamla shampang. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka umpolio baker so na ka jing maya jongka trinity bakut. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka ba om laban shampang da ki bri na da ki engel. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba mi ka jing imbat ka jing kemen. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka ba kham korban ya ka beneng. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka long ki kam phla bat ki jing phla baro. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka ba ken thup ya ka per thei baro khawe. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba wan hier sha ka per thei ha ka dul ka ting ba la wan long do. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba mi na ka ding mom ka do nu u jisu. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba don ha po ka do nu u jisu ba ta jing is ne kham tam ya ki dong po. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba don ha ka Eucharist ba kuit. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ha ka ba seng ya ka balang ba kuit. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ha ka baptisma ba kuit. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba pen mam hok yangi. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba san dan ya ka jing im chongi. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba gdup yangi kham tam hat mir ka jing ya. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba a yangi ka jing im ba na chunom. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba don ren khat ba ngi haman ki ban ta ka jing im chongi. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ba ya da yangi na ka ding tu jo. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka atir ka jing khla ka ba mut ki nong po ba e do nu. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka jing lingo ki angal bat ka jing ki man shampam ki re kuit. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka jing bam la shampam ya ki jing ma ya u play. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka ba se yangi na ka jing jing jar baro. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka long ka jing suk ba ka jing ki man chongi. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shi sha. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka ba ken thup ya baro ki ma ti jong u. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka pens ngai jong baro ke jen thau u play. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ha ka ba baro ngi yo jing is ne. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ko jing thian ba thiang ya ki to ki ba linga men sim. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka jing kermen ki to ki ba do jing kermen. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ka jing ja thait ki to ki ba sham jing char. Nashania Hame, Ko jing is ne jing blei ko jing polite na ki klang. Nashania Hame, Ko snam bat ko batuit na ka dolo jong u jisu balong ka thamai ka jing is ne yangi. Nashania Hame, Ko snam bat ko batuit na ka dolo jong u jisu balong ka thamai ka jing is ne yangi. Nashania Hame, Ko snam bat ko batuit na ka dolo jong u jisu balong ka thamai ka jing is ne yangi. Nashania Hame. O divine Savior, by faith in your precious blood, we come to you at this hour of praise, bringing before you, O Lord, the entire world to be cleansed by your precious blood. Jesus, Lord, have mercy upon all those who are dwelling in darkness of fear. Have mercy upon all those who are dwelling in the darkness of doubt and anger, and who are living in faithlessness. O Jesus, deliver them and set them free from all evil bondages. Jesus, Lord, you have said in Jeremiah chapter 30, verse 17, "For I will restore health unto thee, and I will heal thee of thy wounds." We believe, O Lord, in your word, and we believe in your healing touch. So we bring before you at this moment all those who are sick and suffering. Those are suffering from incurable diseases. Those are in ICU. And
those who are in pain, in agony, because of different problems that are facing in the families. Oh Jesus, only you can intervene, and only you can restore peace and happiness. So we surrender them to you. We surrender to you, O Lord Jesus, all those families or all those individuals who are joining with us online at this moment for this Divine Mercy Chaplet. O Lord Jesus, you know their every intentions. You know their heart's desires. Lord, bless all their family members, all their business, and all those who are in need of healing touch. May they experience right now by the power of your precious blood. Oh Jesus, trusting in your mercy, we surrender all those who are seeking you at this moment. Those who are dwelling in sin and sinfulness, and those who have gone astray from you. Oh Lord, by your grace, may they turn back to you at this moment. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings that you have showered upon us. Thank you, Lord Jesus, for healing us. Thank you, Lord Jesus, for setting us and delivering us from all the evil bondages. Thank you, Lord Jesus, for your mercies, for your love. Thank you, Jesus, for all the blessings that we have received. Thanking you for all the blessings and surrendering ourselves once again to you. We praise and thank you, Lord Jesus. Hallelujah. We praise you, Jesus. We praise you, Jesus. We praise you, Jesus. Jesu Christ, Amen.